mangalong suklai udai ubriu ubadon ki jingduna hagi dikot met ki jong u hakaba ki kijat jong u kimla ban kirshani ka met ban yeng ne ban yai henrai la kataru ulang pat ubriu betraistom ban pendap yalade bat yala ka yeng kesem ka jong u ngalong udon ya kasap ban snai ki tiar elektronik kum ya ki mobile phone ki speaker ki tiar light kum ki ketali shat sha ki khiu shat ja bat ki wei nalor katau ong bau nangru ban marmot wat ya ki komputer bat laptop mensua ngalong utrai belah hakawai kedukan kabatip kerteng kum kabina broda kabadon hayau thme la thlebo henrai na ki daw ba unsaha ban kendri ano ya kate kedukan shawai pat kumta ulado jingkermen halade bat ulaha ban wat ya gilat kelenti shawai pat henrai don bok ba udon ya kajing itu ithau bat Dr. H Morman ubadai u General Secretary Jongashore ka kunhun Raymond Ngobha rilum jaintia kumta ulapan jingtrai no na utei urang ba Kelam da penslam ka syur kala ailat no yau ngalong ban syong di dukan ha kedukan jongki kata ha chut waku ha krum jong school H casing bat kila aru yau da kejing siu ka ba malum mala henry ka syur kala ailat pali u ban tray ya ka kam ka bau jutray kata ban marmot mobile bat kila aru yau ka wai ka kamera ka barit ba un tray kelam da ha pan siu dor kumta na kaliang jong ngalong ulabo ka jinggentu bat hardware ya baro ki perlok parajor jong u ki baju melin ban pha shna mobile ho u bakin wan syakani kedukan ka ba utrai menta ha keju ka por u kerpat ru ya ki wei pat ki perlok ki badon mensiam ban ai ka jingkersan ya u kenang ba on la ban thet ya ki tiar kitar ki ba un yo ban pendon kam ha ka jing tray ka jong u Sama orang yang wong colokan yang kini kan, yêu nga colokan ini sugi nga yang belai. Dapet yêu nga ini kamera kian ini, yo repair di mobile, di komputer, di laptop, di light, light, speaker, bluetooth, kan teh. Tiang orang yang keren ini komputer ini orang yang ini. Yang perlu ya, itu yang dia juga hewan perawan ini kita nggak nyata dia keren,แต่tentu lagi perlu berjuang dan mesin sama orang tahu yang juga kerja yang nggak lah, dak kok